Ha ka jingïalehkai Euro Under 21 Championship hapdeng ka France pyrshah ïa ka Poland. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka France ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Poland da 4 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Kwesi u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka France. Bad lyngba kane ka jingjop ka France ka la ïoh ban rung sha ka quarter final. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Spain pyrshah ïa ka Italy, ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol. Ïa ka shi gol jong ka Spain la ïoh ban thep ha ka minit kaba 53, bad ïa ka shi gol jong ka Italy la ïoh ban thep ha ka minit kaba 59. Bad lyngba kane ka jingïakhaid baroh artylli ki kynhun ki la ïoh ban rung sha ka quarter final. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Georgia. Ha kane ka jingïalehkai ka Portugal ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Georgia haduh 4 la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Portugal ka la ïoh ban rung sha ka quarter final. Ha ka jingïalehkai FIFA Club World Cup hapdeng ka Flamengo pyrshah ïa ka ES Tunis. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Flamengo kaba dei ka club na ka ri Brazil ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka ES Tunis da 2 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka River Plate pyrshah ïa ka Urawa Reds. Ha kane ka jingïalehkai ka River Plate kaba dei ka club na Argentina ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Urawa Reds kaba dei ka club na Japan da 3 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Ulsan pyrshah ïa ka Mamelodi. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Mamelodi kaba dei ka club na South Africa ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Ulsan na South Korea da 1 gol la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai FIFA Club World Cup hapdeng ka Fluminense kaba dei ka kynhun ïalehkai u Thiago Silva pyrshah ïa ka Dortmund. Ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka kylla step haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka jingïakhaid baroh artylli ki kynhun ki ïoh khur mar shi point na kane ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai Club World Cup hapdeng ka Monterrey kaba dei ka kynhun ïalehkai u Ramos pyrshah ïa ka Inter Milan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Monterrey ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha ka minit kaba 25 lyngba u rangïalehkai ba kynsai u jong ka u Sergio Ramos. Hynrei ha ka minit kaba 42 u Lautaro Martinez u la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhaid na ka bynta ka Inter Milan. Bad lyngba kine ki shi gol baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid haduh ba kut ka jingïalehkai da mar 1 gol.